Kipulit ka Mexico hakasngi ublay kiliatu bashpongot kilaklat na kajinsya senret kuli haki dunar king atiar hakamit si sajan hapo kanong ba kwiretero jong katay kari. Kani kalajya hakathan badon kawe kajakadi bar haki benta bakham kandong jong katay kanong ba kwiretero hakabasangut ki runar ki baking atiar kilalet bandrong manther kuli ki henyongut ki shenrang batlaingut ki kentay ki badon hakatay kajaka. Hakane ka jingjia henyongut ki weipat kidai ki bala mensaw bat ngatlang hakate ka jing senret kuli jong kite ki kenhun runar bat ki pulit kidang nyo batang nya uwe ubriu uba kidang penyat ya ka jing tokit banyak habadai bat kate ka balajia hakamit singi sajan. Loong bakane kanong ba kwiretero hakajing shisha kamde kanong ba ka bajur ki kam thombor nane ki kam runar jong ki kenhun runar bat kalong kanong ba ka bakham shngan bande ki weipat ki than nane ki nong ba jong kari Mexico. Kumta loong bakate ka jingja hakane ka sinpat kalapen kendit bat penpan yang kriat iki babun kipat ba nong shnong jong kate ka nong ba na bakim pat juyo mat ni osngau yakum kate ka jingja hakate ka than barok shkata. Namar loong baka Mexico kalong kari ka bashir kay baha habade bat ki kam khayidrok bat ki kam bean jong ki kenhun runar bat kalong ka ba yaki bor penyat bat ki pulit bakin tek laka mi ki jing sniu ki balaken rei hakate kari. Namar bakate kari kadai kari kabladap daki kam runar bagi kam pentrim jong ki kenhun runar khamtam kinong khayidrok. Wala kata ki buat penyat ke Mexico hakane kapor kilakular bakin treshitom bantuat dikite ki runar ki badan kti hakate ka jingjia baro bat bakin penshitom bat kem yakikat kum ki kendon penkhen an balabu. Kipulit ka Mexico hakasngi ublay kiliatu bashpongot kilaklat na kajinsya senret kuli haki runar king atiar hakamit si sajan hapo kanong ba kwiretero jong katay kari. Kani kalajya hakathan badon kawe kajakadi bar haki benta bakham kandong jong katay kanong ba kwiretero hakabasangut ki runar ki baking atiar kilalet bandrong manther kuli ki henyongut ki shenrang batlaingut ki kentay ki badon hakatay kajaka.